ning kong nga ai khuble ya fi wei pi wei ki ba pet ki ba khmi bat ki bio snow ye kan ka khubor akan ka sngai ai khuble ya fi ka kerteng ka jong utrai baru nong penem jing Jesus Christ nga khuble kerpang na kabenta baro ki para Kristan ki bahaki kinhun balang ki ba pier haka nong ba shlong lani ki kapsor ho haka brijong hinyo trapi baro ka way nganget baro pinia menjur bat nga baga jat ben riu ka jongi ka don hapdeng jong ka jing jot ka jing pad ka jing pra ni don hapdeng jong ka jing le ran ka ba crown kam tam kani ka por ka bang yoi ya ki dak kishen ki ba kamcher kai ki la banja hakisngi kisnem ki banwan komta kum ki bala siu spa ke jung utrai ni jo penlong ye ke jing duai hagi babun teli kisnem na ka benta ke jaj ben riu na ka benta ke jing sensha komta ngi la kot jing mot ban penlong ye ke jing seng ka kerpang hante ha polo ground hagi tarik khat lai khat sau khat san jung ubnai Oktober ar hajar ar pholai hagani ka tayo hi ke banwan namar ki jing ki jing jinjar ki jing klumar ki ba saudong keleng ka jing jelei jong udrox kabla penjot la pengam ye ki babun ki samla ka jing jot jing pat jong ki long ying ki long sem ki jing pang ki ba harukam kom tang ye weri fish kan ki jing seng ka bangi da ngets kambo blay undon ringkat bat ngin duai kan don ka jing penkia kandon ka jing pelaj kandon ka jing kirkhu ka bakrau sa chisian ngan ong ye ka jaj ben riu ka don apring jo ka jing le ran ka bakrau da ka bible kong ha ka kitab jong unong ithol pa Ezekiel ha ka long ka ba ar phawar ka dokot ka balai pho u blay wat yo briu ban penyeng ye ka jing pra aling ye yeng lang kom ki bala siuspa ban yeng hapdeng jo ka jing pra hapdeng jong ublay bat ka jaj ben rio namarula kular haki ar chronicle henyo khat sao la de ki brio ka jonga ya ki bla khot da ka kerteng ka jonga kin penrit yaladi kin duai kin wat ya ka khmat ka jonga bat kin paino na kilinti ki babamman jongki dengan sngona beneng ong ublay ngan map ya ki pop ka jongki bat ngan penkhia ru ya ka ri ka jongki kari ka jongi kalong kerpang palat hakmat ka jingyo i ka jongu play wat hashwa bakari India kan yo ya ka jing light do ka wei ka century la ni shispa snem tam ka gospel kala de poi hang ni haus nem khat praspa sau poi but hakis sertap jong kata ka gospel don ki dak a b k nganget sa chisian pin menjur bat nga ki dak tho khasi ki jongi ki bat scam ya ka jinglong kerpang jong ka jaj ben riu khasi penar ngada duai na ka benta jong ka jaj ben riu na ka snem shikasnem bau blay sa chisian un thauth mai ya ka jaj ben riu ka jongi ngie wer kerpang na ka benta ginong singshar ba i jongi KMLA, KMDC. Nang takiway pat kinong yalam jo kisang bahalang. Kibadon ki kenhun ki bapir. Aling ini wan lang haka khat santarik jong ubnai Oktober. Mentausnem haka nikatayo ka bansawan haka po sanshiteng. Ngini wan lang haka jinglong kaway ngin sngap ayu blay udon ban kren. Bakay ka jing tumu ka jong una ka banta ka jaj ben riu ka jongi. Nganget ka don ka jing kermen ka bakra. Ladangi sisyangi kela ka bamat bangi pasyo blay. Namarda ka bor la jongi nom la. Lada utray sumar ya ka nongba. Sumar ya ka jaj ben riu. Ka jing minot ka jongi kin le no elot baro. Kumta sijisien. Klem da don ka nukunu ka baka. Klem da don kenro. Klem da don kan nuka jing ya pe. Kum ka jaj ben riu aling ini wan lang.
Nga khot snow bahaya fi. Haka kerteng ka jong utrai nong penem jongi u Jesus Christ. Kidon ki flex haki dong haki lat haki surap. Nganget kanom penwet ye ka jing snow ka jong fi. Bat kini ki flex kede ka jing khot sekani ka jing seng. Ba ka de ka jing kerpat ka jongi. Ban ni kmilanti pin pdiang ye ka jing khot. Daga ba kamane. Sa sien. Oblay